Ba don ha ka jingpyrkhat jong kita ki nongïalam lane kita ki kyrtong. Haduh phi la ju kylli ne em ki pat ki pyrkhat kumno haba ki leh kumne? Ka jingpyrkhat jong ki ka long tang kane. Peit, kam long lih ban pynthut ïa u paidbah kumne saw san bnai shuwa ka election. Ym long ban pynthut ïa u paidbah, katba u kwah ai beit, katba u pan pynïoh beit, katba u donkam leh beit. Namar balei? Kane ka saw san bnai ka dei ka por ba u paidbah u mih ñiang pyrshit. Ai beit kat kaba kwah. Namar lada ym ai, une u ñiang pyrshit un sa tynrei. Dei namar kata pynbiang beit saw san bnai shuwa ka election. Kam lei lei, tang saw san bnai, une u ñiang pyrshit u la lait miet. Leit biang sha sor Shillong, shong biang shatei, wan wad ki paidbah ym ïakynduh, leit mih pan jingïarap ym ïoh, kata ka pynlong ïa u paidbah ba un ing, un bitar, un dom, bad bun na pdeng u paidbah ha kine ki sngi um treh shuh ban leit thep vote. Ha man la ka constituency don beit 6,000, 7,000, 8,000, 9,000 ki briew ki bym leit thep vote shuh, khamtam ha sor Shillong. Namar ki ong u juh uno uno, ka juh kano kano ka party. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka rai ban ym leit thep vote shuh kan ym lah ban weng ïa ka jingduk, kan ym lah ban weng ïa ka jingsohsat, ki soh kyrdoh ha ka jingim ka jong ngi, kan ym lah ban beh noh ïa kata ka jingduk sha jngai na ngi, kan ym lah ban beh noh ïa ka jingsahdien, kan ym lah ban ai ïa ka jingim kaba shngaiñ. Ngi donkam ban wad ïa ka lad. Namar kata nga kyntu ïa phi hangne, wad ïa ka lad kumno ban saiñdur ïa ka lawei kaba phyrnai. Bad ka lad mynta ka dei ka Voice of the People Party. Ngi seng ïa kane ba kan long ka lad na bynta kito kiba la sngewkut lad, kiba la duh jingkyrmen ba kin wan ban ïasoh bad ngi, ngin ïaid nangne shakhmat 51 tylli ki snem. Ngi la shah ïalam bakla 51 tylli ki snem, ngi la shah thok kumba ong uto u nongïalam, 51 tylli ki snem ngi la ïaid ruma, ngi la kylla long ka jylla kaba duk bad kaba hiar arsut. To ngin jied noh ïa kane ka lynti kaba thymmai. Namar kum ka Voice of the People Party ngi don ïa kata ka jingïohi jngai na ka bynta ka 40, ka 50 snem kaba wan, kumno ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi halor ki nongrim kiba skhem. O, don na kine ki sngi nga leit shane shatai, ki don ki briew ki ong, ani bah, khot meeting ïa ki briew mynta don ba pan bai sngi mynta phi. Nga ong namar ba um pat sngewthuh uta ba pan bai sngi. Balei u pyrkhat ïa ka bai sngi? Ngi lei ngi ïakren ban saiñdur ïa ka 40, ka 50 snem jong ki khun ki kti ki ksiew jong u. Ym dei kata ka bai sngi 1,000 ne 2,000 kaba u pan. Ko ki paidbah, namar kata ruh ngin hap ban long ki paidbah kiba stad. Ngi saiñdur ïa ka lawei ka lashai ka lashisngi kaba shngaiñ na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jaitbynriew. Wat ong hangne ngi don u MLA uba biang, uba trei, uba pynbiang ïa ka constituency. Lada ka shnong Mairang ka biang katno katno ruh, lada ka ri baroh kawei ka ngam, ka Mairang kan ngam lang, ngan ong ïa phi. Namar ka Mairang kam don shabar jong ka ri Khasi, ka don hapoh ka ri Khasi. Don ki MLA kiba leh katba mon na ka bynta ka jaitbynriew, kim ju kwah ban ïakren jaitbynriew, kim ju kwah ban ïakren na ka bynta ka ri. Namar ki ong, o, ngi pynbiang beit tang constituency la jong la biang. Hynrei hato lada ïap ka ri, ka Mairang ka lah ban im? Kan ym lah ban im, ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngin hap ban sngewthuh. O, nga leit sha ha kine ki sngi, don ki shnong kiba ong, ai bah, hangne te la jop lypa u UDP, hangne la jop lypa u NPP. Te nga la sngew